Ki pulit ka East Giant Hills District rian hakakat kendai trik naiwing hakapor kumbash po bajiman stamp kila yo pediang ya kapun na orang ba shnong kuliang uba min lamare halur ka jinglap ya kawe ka met ya bomla ben itu hakli kuliang pamlum hapo ka shnong kuliang East Giant Hills. Superintendent of Police ka district upentip ba marmar ki pulit kila let syak ti ka jaka ka balong klaw hadan surok ba NH6 ban pelong ka jing token ha ka ba kila syam ba uni ubriu bomla ban itu ubala don kumba arpun rius namrta la suba ba umde satya uturai muluk. Ki pulit kila pendap ya baru ke jingdon kam ha kanihi ka jaka ha ka jingdon lang ki saki ba light luit bat hadien kania la penkit no ya ka met syapo civil hospital klirian ban le ya ka postmortem. Hadien ya ka ni ka met yap la penkan riak no syapo ka jaka bu met yap jong ka kliriat CHC ban am ya ka jingpen itu bat ka jingwan shimti. Kumta lakin tui ki bahyeng hasam bat ki weipat ki badan jinga day bat uni ubrio bala klat no bakin wan shimti no mardor ya ka ni ka met na ka ni ka jaka bu met yap bat ba ki la ru ban pun sya uni number kendai pra nriu RR not nriu R pra pra.